Toa mentagi sengi pat ngadon ban peteng biang gini kecing hikai. Kabangala sedang mana gini ketiyo. Kabanga ai keteng kaba ublay korbar. Tagaday kabanga nga ai jingkren na gini kejeka. Bat nga kuwa bangan pinkan mau biang ifikin diat. Shuai kabang ini chikmat nga ladep hikai. Bau blay ulong halor baro. Udon bor halor ki eki baro. Mdan mano bala ban penwit. Yo blay ule ia ke ega bau man. Dan gibriu giba ong bau blay umla namar bakalong kumta. Dan giba ong ru ba ublay umla banay eya ba gibriu kim ngay. Ngaku ang anong piwat kataru. Kam da don nong rim naga Bible. Kam da don nong rim. Ka larabi puli hang kaya ga gospel gedong Marcus. Kadang ke por ke bu Jisu ke Bible ko uklem la banle ang tasibon ki kamba na magajing bam ngay. Fi kamut bau Jisu umla bangle ei haga jaka bagi brukim ngay. Fi haga jing shisha ublay ushay pen pawila ke bor ke jau haga jaka bagi brukim ngay. Dapi pet ba ko mu paro ay Egypt ngay. Mde tambo ngay uday le pasya ublay hang tao pen pawila ke bor. Ka jing ong bau blay le ki kamba haga jaka bagi brukim ngay. Kabamut bau blay kwa pen kenyi la ka jong ka nongrim. Bahaba uday ban le ike bakraw uwat ike jinge brio. Rela da uday ban pen pawi la ka jong ka bor hang no un pen pawi. Nakatagadaw nga kwa bangan ong ifi kini ka pumdan bor ksoj iba wit yu blay. Takadaw nga siya ong baraba nga ngam justunat ike tu ka jing ong ba. Bapibu ika takatiar ba pidang bu ika takadura yeng ba pidang ya bu ika takatiar ba ublay umla bantray ngam da pediang ika taga jing puli Bible jung ngam yo igum ta ngayo iba ublay utray ban mana ga jaka ba kidan gi bor jing dum kidan hang tau play demonstrate ila ga jong ga bor nagatagadaw yaki banget ikadon kam mangi de ban sung tho ka tuan ne mangi de ban ngai ba ngini yo iba play utray ga jing mjingi kababot nang tagaday ngidi man penbek penkhoi ya kanu no bom khoi bom day kanang bangin yo ibo play tray light do ga jing im jingi kata kadon la ka jong play ko bangin puram yo play henry ban ong bet bo play umla kare ga bakla namar yo play dan ke ke bala ban khang ule kat bo man bat ngala de pen i ba bo play thau yo brio udon bora lo jong brio play la ban shimna yo ulaban bu yuru katu nos kanu nos nemru ani pertai bala bo play umot ban penan kam no bri ula tapi puli ke sam ke benyo pesan ublay wang wali keren daga sintur ka ba meng mo daga randang ka ba daga sintur ka ba meng namar ke jing tiu ka muan nang no wan no play bakan tiu we bo penhiar yo we pa utaw di play bala ban le kom no Ulaban kan tiu Joseph benlong Prime Minister na kajinglong Najil na kajinglong Mrao na kajing Shadi Mrao. Ulaban kan tiu yo ke Esther ka khun swet ulaban ula ubleban mo ban penhiar yo Nebukadnezar bon kelalong merat aga shimen habau sarong ula ubleban kan tiu ya mo ba ong bet no de kan tiu ulaban ai khun ga na ga bom dan khon unu ublay di bala na ko ana finu di ublay bala But abang keren ni kini jing hikai bau blay korbar kamon kadaw kadai ba kwa ban interfere lani ban muslia ya ka ai ka ba ubu aga jing im jong bri ba ta kadai muslia ya ga man jong briu ya ga jing jet jong briu ya ga taw blay kta ushupin kendo ushupin i pen shai u ai jing mat u mau keren u ai hukum tang ba yaga jing yaga taga jing jiet jong priyo ba yaga taga man jong priyo yaga tau play tre astiaban korbar kata ga dega banga keren haga ni jing hikai chwa tinggal apen fi haga kpereden kum no bo play le wala bo yo adam ge im ba da bagi jiet iban bam yo tu ding jong jing tip ba bas ne o play umbat na gakti kata ga dega jing long jong play ngala de ong i ge priyo bo bon ba phila yo i ba kamlang Pi shim pi bam dan mlalay ada ubri ulet patakiat udi dan itu pi ublem bat na gaktil ni umlet nyat yu usbar patakiat umlem tau play uble pelang robot ini pelang brio machine ini ngala de ong itu gaktian
Ublay ko ban pengendo ingi ngidan gijing sotong ngidan gijing tip lem ngidan ke bol sala ladi ngidan ke jing shai ngidan gijing sotong ngim de gimrat ngidan gibrio. Madene kata daw ngi nga kren ngani na mga kwa ba pin shai. Mga ladem ong kumlo Judas uyokalat al gijing shau la pengendo blay ba kam day memendi. Andai haba me haban pendap ini me la yokalat ben kelaba mut me la sotore me jit ben no yang ngam labat ime. Petra sujit iga ben kelamut ublay u pen emu. Kata ka dega jing jet ke jong kibrio ban kaman ke jong prem la bale ru ya tingin ni pek biang men tega sngi ba u play vi u bahadu kata yu ke jing em jong brio ba kwa ba kibrio kin long kum gimran kwa ba kibrio kin long kum kibrio nama kata ka dau play u tau yu brio dur jong play ba u ai ho brio ye ke ni ke jing jet ma ko bor bu la ban jet dengan sotenat bahaya kata ketiam mat ngasai sotenat bahaya kini dengan pulih biang ini ke kitab Deuteronomy nang belai po wakat kendai wong ngapen smai de beneng kendo hagani ke sngi man saki persyai ini ketiam ni gamut bo play ukuran kor ukuran ni gamut ukwa banda pen i moda ga yang ya ka banda pen i shai shigi brio bahkan dan daga kenja saki ba ublay snaba ublay udon kani ke jinglang wang banga bu akmat jampi ye ke jing imba ye ke jing yaw ye ke jing kerhu ba ye ke jing tem namar kata jiet ye ke jing im knama binyo im mamaya ba usumba juma hi ke jing jiet pi kadai ka bor jong ke jing jiet pi kadai ka ba kortor hadu kata ke jing im jong brio singa kren ang ni ko mo brio ubala kren tin jong blay bol sen ngam shukran ni ka akhlem lesnut ko ngayo iba ka ni ke jing jiet pi kadai ka ba shisha kadai ka ba blay la bu au brio ada brio jiet hi ke jing yaw ublem lay e ubo ar tli bo jing em ke jing yaw ubo ke jing khu ba ke jing tim te nga yo i ba ni ke de krawa la da vijet pite ban ya e galanti ke badai fin yo i bin pois badai la vijet ban ya galanti bam de poi be shoba ba ka tam dan nanti de ko ba but hagani ke khat nga shi stunat ke ni khat na mablay nagaliang mablay u ajimut yiki kon Israel wa wat la nga bu ifi artli ni ke jing em ke jing yap ke jing ku ba ke jing Henry nakaliang mo play wa jet e gajing kanang babinyo im mapibo sumbajo kita ka dige jinglang babaha ka badan ho play kita ka dige jinglang ka babaha ka bakraw palat ka badan hagaliang jong play namala daga choice jong ke jing jet jong kadan hangi u play u ai hangi i ga jing jet tang ba ka jing ajing mut jong play na ka jing kren jong play ni kala ukwa epi ba pin jet dia ka ba hane ukwa yang aba epi bangi de ban jet ya ka jing kwa ngin jet ka jing ya ta ka daw ka ni ka jing jet pi dan bon ba ki e ka ba do tapi pet ba yo brio tangan pen ifi kum ka nuksa bon ba ki nuksa na ka bible pinapuli yo Abraham akapor baumi na kari ke jau ma nda habola kongu yu play bande agari ka ba tip shayule tang ba kongu yu play fi ka ba ngala kren bun sien ba jing ba kala lang ba lat uput lang yo Abraham nda ulat uput lang wat la daw Abraham urai ulat urai na ma bot yo brio barai fi ga nigere ge jing shisha la fi bot ye brio ge barai fi roi lang ulat ubod yo Abraham ublay ko khadi ulat blay ko Abraham but namar ba ubod yo brio ubaroy uyo ilang ya kata ke prosperity tang ba ka jingput jang ulat yo Abraham kalang ka jingwet yo ngaju keren berbor kene ba ulat u represent lan yo yang agadur jang jinglong do jang percaya
Ti na fi pet kami ke jing ka ja pedeng jing kijing ab jong ginong ab jing ri. Ki jong Abraham ba ginong ab jing ri ki jong ulat. Fi pet bakal nong ba khat lai na khat ba pra Genesis. O Abraham o ang ulat. Nga kerpat ime wat ai bakal nong ba ka ja bat ngabat me. Limne ba ginong ab jing ri jong ab ginong ab jing ri jong me na mangilong sipara. Ke kendo baro kamlong na khamat jome. Nga kerpat ime tu da khlat no nga no na nga ladamen pai shakadiang ngani shikaman ladamen pai shikaman ngani pai shakadiang ulat ulak met lagi khamat bu ulayo I rimadan baro kawa jodan bakaladong baro keleng kabaladon umba menshua bu trayan penjat no yaga sudamat ka gomara kum ka kper tray ne kum ka Egypt ka bamelech bang soar ti ulat nga kwafin yo ito ktien ti ulat ulajet yaladi yekata rimadan baro ka Jordan ulat ru ulalet no syapang mingi kum taken kira ikhlat lo no paralogi Abraham ula syongsa agari kanan ulat ula syongsa nganong ba ka rimadan ba ula peniang yung trap syapang sedam fi da fi puli khat bakhat sa utra ula ang Abraham hadin ulat ula khlat no tukhmit mental lagi khmat tukhmiru nagadaga jaka gaba medan syapang syati syapang mingi ba syapang samni nabai kata kari baro kat ba meyu ingan ai me bat yo sumbai jo me halakerta fi hang ni ndaga mi kani ka jing yakaja hapdeng ginong trai ki chong wa Abraham ginong trai chong la hi wa Abraham uwan shula uwan kamlang ka badai yangi bangin yakaja bani kaja ka deng babakla fi hang ta nga kuangan pani fi yaga jinglong chong Abraham ka deng besotanat bagani ka jing janga sya yo jingi kai na ni bat nga kwa fi yo jingi kai na Fiu Abraham da kami kejeng kaja, pedang ginong trai jong ginong trai jong lat. Wamet ngangam kamlong ka badai bani kaja. Fi ladang ide ki priu jong play. Ki bo play lo say ini. Kadai ka ba bakla ini, kadai ka ba ang no kadai ka ba jaburam ini. Lada kadang dan kejeng kaja pedang. Fi kini kejeng kaja fi. Kadai ka jing long do, ka jing kaja kadai ka jing sadien, ka jing kaja kadai ka jing long pertei, ka jing kaja kadai ka bala penki daw saitan. Kiriu dan buram, kibriu jong play ki bisisha. Kiriban poy kadai ka kadan jong Abraham. Bakim kuas tiaba ni kaja bani kini. Katu ka jing kini, ka jing ma, ka jing ya le iki ba. Dan ki bashakri play bo poy sidu kuatro. Dan ki bashakri play ki ni apa ke komiti. Dan ki play ki kaja apa ki komiti ya do bala I la lengo ro ngan shay ngala ya leng bai gini barakat ngasnot ho. Ba kadai ka kampo ngan ong fi nga kren ka khore. Fi la da fi dei u Abraham da fi mi naka jing hier pateng ka jo Abraham. Tangin dan taga jing lang bangin ngin long kum ni bangin kuwa kaja. Nasukta hindi ada kata baka jing kaja kada ka jing lang po Abraham de ba upri roi de ubod yo kongo yo play uya de galenti jo play haba kami ka jing kaja tre bane kaja tiang ru bane khlat no tre bane kaja uong yo lat kamlong tabe ka badai bani ka janga menam ngialong sipara let mame na melet chinang ani rum na melet sa rum ani chinang na melet mingi ani sangi na melet sangi ani shamingi unta kabamut ba o Abraham o brio o badan ka jinglang ka badan bro o sot ho ila ka jang ka jingkhan utip kumno dei baru play kam dei ubuni kani aingo yu play ba ham ni fi yo iba ubu ye ga jing jet yu lat ong jet ma si shino ma man le fi hang ni fi yo ga jing jet fi ka jing jet jo lat u jet bible ko ong u lat ula jet ye la de ga rimadan ka ba shaga Jordan
ulit poi shapang jongka sinong sodam. Fi kajing chi anne. Kadai kajing chi jong priam, dai kajing chi jong play. Hang ni fi i ulat ujian pandai shapang sodam. Fi kerta kadai ka bang ko ang anong fi. Ada fi jiat pandai shapang sodam. Belum khang dah. Lada fi jiat pandai shanu. Ublay shupani. Fi kani ka jing jiat ngayo i ka dana ka Bible shupon ma. Kan sa pen i fi na ka testament ka betamai. Aray ngan pen i filu na kani ka Bible. Kani ka day ka ba nga juperkat ka jing im jong ala bon senam. But kadai ka way na ki ba nga ju pentray kam ka jing im la jong po. Share ka tayo fi. Nasingan sa kren kani. Fi hadian bau Joshua ula yalam ikikon Israel hadian jong Moses. Ulala shisha ban yalam ya kani kejat dan dia syadu syarikanan. But hakisni ki bakhadu jong ulum daga kenja darbar. Ban keren siya kejat dan Israel barangway. Vipulino Joshua kalau nanggo ba arpu sahur khat sa. Wang mentana margata tu syapting utrai tu shashkor tu shakriu hagajing janai hagajing shishabat ino ikita ki play ki ba ki kpajo pi ke shakri shiliang tu wa bat ha Egypt bat tu shakri pi utrai bat ladakam idei fi pi kata dei bangas tunat babangan perkhat ini bat ladakam idei fi ban shakri utrai jet pi hagni kesngian open shakri ikitagi bagi kebajang pi ke shakri badan shiliang kawa lani kita ki blege amor ke besang agari jongkin rai manga bagi yeng jonga ngin shakri utrai ngaju lasingan keren kam keren ini kan dia ada ini ngaju sangat tenat ia kan ini jing ong jong Joshua malak ngaju tenat baik ini balai mangayo ihang ni shibun ki krau haga jide ba subject chung ka jingje fi u Joshua da fi pet yang ni kabanin kong e ulapin i dalaga chung ka jingyam ba ulala ban po shido kanan debo shakri to ai debo blade rakat badu ke jodan ke yang kam ka kenro bagi link do ki bai senduk jutang ki ai ule job ki tma ule penkelan ki kenro Jericho ule tangi ki Jericho le ding ule job ik shnong ai ule job mau la poya ka jaga ka bai jarong but u Joshua u yo i ni ba de blay u ba long rekat ba chingem jo udah undang yang lama berkelau. Kisni ke berkhaddo jeng jeng em jo ukuran ni jeng ukuran. Yang undang yang lama jeng kekon Israel bagi pai babar. Uang ajeng man Israel bagi ni uang. Ajeng man uang syapting utrai syakri u. Daga aga jeng janai bagi jeng shisha. Ino itu ki belai bagi pai jo bagi. Kili syakri shiliang tu kawa. Baca ijeb syakri utrai. Fikir tadi kaba ngasut dan jinglang jong Joshua open i ne. Uyalap uhikai open i ba kim dai setiaban. Lech ki bai bagi play. Tapi kedai ke jingle kaba maka jinglang kaba danau Joshua. Ngai ke ninga ngasut dan fikir ke teng ngasyayo i ke beriau ba kim sut hoi. Ban peni, ban keren, ban seneng, ban kentu, ban keren gede bedai. Joshua le kata. Henry ban pen bori Gabriel na iba kadai ke babakla.
hagini ka lenong ngayo jing mentoy ba namar hang ni usu pen I usu senen usu kentu usu keren kumunong lambu badan jing tang baya kata uklem keren da ba khor uang begini kitian ola da kam idei pi ban shakri utwa jet pi yang ni sni yano ban shakri fi kata de ke jing long nong lam go shisha na jupen I ki kho ni ne berobor ngala lam iki dala ka jogo jing yum ngala pen I ngala lam iki ni rudang len ngala persang ban le kat ka bangala nam ta jongki tang mangam jupen bor ki begini legiseng ngam da pen bor ki begini kit kam jong play la ne bania ngam involve aga jing shikri ngam da pen bor tan ko kupa wat langa don bor ban hukum niki ring ngam ju khamle da wada dum tak sni ngam jule namar hadin mangalapen I de tini jomble mala step malapen I ra ko shikri le jong kum no male tianu man pen bor ban na I aga jing jiet jongki kumbalang Joshua wang jet pi agni sni yano ben shikri nama ka shonga ga jing jet la nga shupen bar kam dan jing man fi hang ta bi stu ba ni khot ke dei ko khot or ba ma sha yo I ge priu bi pen bar kum tu ge priu ge let sang ge pen bar bi kin kla ko mat ki pen bar ge priu bi kin IT show try pen bar ge priu bi kin duai pen bar bi kin pule bible ngam da ngeke ta ga jing em chon na ngeke ni la nang bo play shu bo ga jing em ba ga jing ya bo play pen kan do pen I ma u Joshua ne wang ka shanga pi jet pen shakari no play ngana ka liang juga te na kwa pi ni shakari tama la da kam idei fi pen shakari no play te jet but lada fijit ban lechi kita ki blai ba ki apartment jo fi ki shikri la fila yo I ki ta ki le kamba fi ki plai fi kita ki poise bedai ti jet kita hari Joshua wang ni ki tin ngastra ba ni wang hendrai manga bergayeng jo ngin shikri yo tra ngastra ba kita ki tin namar bale wang ni jet ma fi yano bin shikri tamba manga bergayeng jo ade ngila jet ban shakriyo fi ban shakriyo play kadai ga jing jet nga shem la dero yene aga jing em la jongro shem ne aga ta dai ba adin ba nga ma ga jing penem nda nga ma ga jing penem ngam da kwa eba gibri non pen bor ngam ne seng ne wan puli bible ne wan duai ne wan um pep ji seng ne kum ta ngam da don e ga ta ga jing ne bang khlain han re dien bang law bo bleu I chai nga galap bo bleu ma bi pop cho pen khiai nga ngama ga jing I jo ngayo iba kam dan chu ti to jing stuna mangan lechi wai ba ngajet be ban lechi sen pule bible ban duai shkriu play kidan ki jing kendo kidan ki jing dan jing pan shai tama ba ga jet ban shkriu play dan shkri be ngai im dan setan bi bala ngam yo ibu setanun la yo priu bu jet ban shkri play ngam yo ngayo iban dau play la khan wa ai ngi ko man ko balai subo ngan chu ai nuk sa manga menta ladang ko wa ne jiseng ladang jet ba ne jiseng mano vi traben pen pep ina trau su tan no ngan ai pep hen nai le fi teng ngam da sut na e ga ta ko mo fi ha ba gi bri gi jet ban yalam ni ki khon ju school begini ban poidang setiap sekolah wala pedeng ke ni traffic jam kat ni
Pring ke jing pun kamru kila pe tik ban pen poi ki khon po chaka puli namar katu de ke badan kami ki bat ki de jet ban le ka ngam jiyo so nong deo so tan view pen block la ne deo so tan view pen pep school nga sha yu itang da ki le jisen ki mot le e si o me so tan le fi nga pension nong rim mi ni ki ngam so na ngam kwa bangan ong bangan pen bangan ong bangan mot le jisen nang tau usoi tan pen wet inga tengah perkat tau so tan non bor du at no vi ngam yu i da vijia i ban chakri mdan de bala ban le mdan la vijia i ban le ke ba we bi bala ban pen wet vi naga daw na kwa bangan pen i fi gani bagani ka jing ong jong Joshua fi ka dei ka bang aga jing pule ba do jong aga lapa ka dei ba dan kam teng ni ka ba pi pen bor pula di kun ki ti ka ba pi dang pen bor fi gi len na pen bor jong pi gim len pi trai shibo kum yo brio ba ko brio shibo mo shi samla shu pen bor youtube un shu et na ni ka ne ba kan en ha ko si te ken se khlat na mar shu pen bor manor pi ka dei ka jing je ka dei ka jing e ka dei ka jing so tho ba pijet ban e pijet ban ri ban sumar ta ka di jing jet kam da dei ya banong ba ka pa ka ja ko ta ka long ta ngai i ni gi long kam kai ka shong me le jing jet dengan ngan betang ni jing kai na mga don sibon man pani ye ni jing jet pek ngan puli fi na ka bible nak testament betamai no Matius ngadon postan kan dia ndai tongan puli Matius ko nang benyo hagani ko nang ko benyo jo Matius de pi puli na ka khat ka ba khat lai khat sao u ongum ne to bsut ling bai ka khardap ka ba khem namar ka kluot ka khardap ka ba jalan ru balanti kabalam se kabanjat batru ki bon ki be sut nagata hendai a kabakhim kata ga khrdap a kabawitru kata ga lanti kabalam se kaban im a kilong khandiat ru ki be shem me kata phin pet ba yi ga ni jing ong jong ji so ne ru ko poi se ga jing je ri mo bu art li te ga lanti ne obo i ga lanti ga ba kloi ba ga lanti ga ba kem na pi poia pedang gini art legalenti jong jinam u ong ne bon ki jet mo ia galenti ka bakalon ki klam jet ia galenti ka bakem vi yu ia ne bakaneru ka dei ka bor jong jet bau pen i ki art legalenti Tiga shong nga pingi jet tiga no. Nama bang amyo shubun ko paran penshai ni ganti ka bakim ganti ka bakloy. Bangi ba penshai ni da ganti ka bam sultanat. Ki ba ang bagalanti ka bakim ka dai ganti jong ka jinjin jar. Ka duk ka duk ka ba cha tangan ka jingyap. Ila da vile yelap yelap kum ta shi ki buri ko bam lang ko stam nan matre wairo. Yapan semua thok ni kalan tiga bakal loy, kalan tiga bakem kamat ayu. Ini kalan tiga bakal loy kamat lada pimat pani ay daga bagan zaman sem kalaki maybe. Pimla shu kan le ik jing kwa jong kado ki balong chua. Pimla shu kriang ka baman. Pimla shu pin pau ik jing sngau do pikat bakiman. Pimla shu ban shu bam kat baman ban shu im kat baman. Daga lakam kem maybe. Dan dari lebih kuat pada paniai dengan lenti ke bah syukri play ngam ong apa kedai ke bakiem haji syari ke bakemen tapi film lah tapi nak keluar pertai tak ada ke ketian ini beri bisa begini bagai lenti ke bakiem mut banyak jenjar banyak kerdet banyak pang banyak crow banyak tengah ke tanggam dah yang ada kalau tadi ialah sih beri ngam nut badan kamu kedai bah ngihap ban berkat bah o play kan ni jing ong jisu kena ni
kuren siapang kebor so kecincin tapi jet igalanti ka bakim ni ay man bod yo try shong api tapi jet igalanti ka bakalo ban le ka papi man ta ka shong api kita ka de kecincin tengin itu ay ku try agani ko por ang plengas ngongo eme hikai ngi igini ki ina nget ken try ba na do matang sngi kandan ki iki bakra ba men aga bangin jet iki ba iki ba itnat ka badai apa penan burama ka tengin jabe bat ngin im mangi bat ki khon chani aga duai ko pa ba gani ki jinkran kan kar khui prem ko tengin chis ni duai amen tu blen kar khui fi ko bleshma